Kani ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule do Elma Arwar. Kimat bakongsan jong ka khubor minta ka step ka apo tali urusaw kilong. Play umintri rang bado kari Narendra Modi hadu Sanspak hadu Italy ki Pramod Mahajan Gramin Kaushalya Vikas Kendra ha Maharashtra limba ka video conference. Thong ka Presiden jong kari ka Draupadi Murmu yau Indra Sena Reddy nalu kumulat batmai ka Jala Tripura bat u Raghubar Das kumulat batmai ka Dusha. Penbana ka Deputy Commissioner jong ka East Khas ka kong RM Kurba ba umsya yang galisyo nado na khandailat chadu semot pran nado mentakas ngi ka arpo teri Urisau but pelong ka Division of System Research and Engineering ha ICR umyam ya ka ajing hikai halor ka jingpini ya ukrai ka khubor ka babnya Umintri rang bado kari Narendra Modi henen gesngi ulaple hadu Sanspak hadu Italy ki Pramod Mahajan Gramin Kaushalya Vikas Kendra ha Maharashtra lemba ka video conference. Kini ki Kendra labo ha ki Life South League District jong ki Jaka ha Nongkendong ha Maharashtra. Katkom ka khubor na correspondent jong ka Akashvani laong ba kini ki Gramin Kaushalya Vikas Kendra ha Maharashtra kin ajing hikai ya ki khon samla nagabenta ban plelat plelenti ya ki khon samla khamtam ha ki Jaka Nongkendong. Shusho ka khubor ka pintipru ba ka way ka Kendra kan aji kai ya shis pa angut ki khon samla la kumno ha ki atli ki vocational courses kini ki jing aji kai kinlong na ki reo shimpang bat ki empanel industry partner bat ki agency ki ba hapo jong ka National Skill Development Council ka jing pleru ya kini ki Kendra kanyerap ru ya kini ka than ban kiyo habon kilyang limba ki jing tibet ki ba harukom ka Northern Railway kan penyat hadu Life South League ki rel kilpang nakabenta kani ka puja khanang ban pensuk ya ka leit kawan jong ki pajba habayakran bat ka Akashvani News u General Manager jong ka Northern Railway Usoban Chaudhary ulayatu bakini ki rel kilpang kinyat khambon ha ka benta mingi jong kari u Chaudhary ulayatu ru ma an pendai ru khambon ki coach ha kini ki rel khanang ban lait ban Khanang banla ban kit khambon ki breu une u General Manager jong ka Northern Railway ula pentip ru ba onboru ya ki special das bat ki crowd management system ha ki railway station jong ka nongba nilali ha ka ni ka le nyam puja sho u Chaudhary ula kenturu ya ki nongle jingai bakin thiet ya ki tiket ki jong ki tang na ki Jaka de tiket ki badai hok bat kumjuru na ka website jong ka IRCTC khanang banlan na ka jing to ya ki tiken ka Presiden jong kari ka Draupadi Murmu kala thung thuma ya kilat na ka benta ka Jala Tripura bat Odisha katkum ka khubor bala pelait na ka Rashtrapati Bhavan lajit ya Indra Seni Reddy nalu kum ulat batmai jong ka Jala Tripura bat ya Menteri rang ba barem ka Jharkhand u Raghubar Das kum ulat batmai jong ka Odisha u Indra Sena Reddy nalu unshenti kum ulat batmai jong ka Jala Tripura na ka Jaka jong u Satya Dio Narayan Arya katba u Raghubar Das unshenti kum ulat batmai na ka Odisha na ka Jaka jong u Professor Ganesh Lal u Menteri rang ba ka Jala Manipur u N Biren Singh u lapin tikna ba on supply no ya ki mobile internet ha kini ki saw lan san sngi ban wan ya kani u Menteri rang ba ka Jala Manipur u lapin bra ha ba ajin kan syakipat ba na ka mini secretariat ka badan ha Ukrul district u N Biren Singh ha ba ajin kan ha kani ka sngi ulay thu ba ka jingkhang sipo jong sarkar Jala ya ki mobile internet ka long na ka benta ban wan ra ya ka jing songsuk songsan ha ka Jala bat khnang du ban lait na ka jing sya penukam bakla ban pen saphyang ya ki khubor ki bala ban kata ya ka jing songsuk jong ka Jala ka Kinuhon Menteri jong ka Sarkar Jala Arunachal Pradesh henen kesni kala minjur banthau ya ka Special Tiger Protection Force ha ka ni ka Jala na ka benta ki lightly ki Tiger Reserve jong ka Jala ki ba kenthup ya ka namdapha kapake bat ka Kamlang Tiger Reserve ka jingshim jong ka ni ka rai da ka Kinuhon Menteri jong ka Jala Arunachal Pradesh kalong ban ajing ya da ya ki khla ha ki ni ki Tiger Reserve bat kumjuru ban pelat ya ki kinu ki kambean ha ki ni ki Tiger Reserve ha ka jo ka por ka Kinuhon Menteri jong ka ni ka Jala kala menjuru ban sia ya ka lomsom honorium ka bam manla ubna sya ki nongi kai third language but ki bala penmi ru ya la ki jong ki jing tho la ban ku ru ba ka Jala Arunachal Pradesh ka don hadu 6000 sapulai ngut ki nongi kai jong ki tien ki jong ki bat ka ni ka jing shimra jong ka Kinuhon Menteri ka ni ka Jala ka long ban punslor ya ki ni ki tien ban long kum ki subject pule kata nado ka elementary level kani ka dei ka Akashvani Shillong ka balam shipi ya ka khubor
Halor ka jingyang bian ya kikali hasrok ba ni National Highway 40 kata nado na khandai lat shadu shamot pran ka Deputy Commissioner jong ka East Khasil District Shillong ka lapan mala ba omla shu ban pinyang kali ha kini ki jaka nado ka arko tari urisau mentakas ni ka kong RM kurba Deputy Commissioner ka East Khasil District ka layet hu ba ka jingshim ya kani ka rai ka dai halor ka jingjol palat ka jingyang kali hanong ba Shillong khamtam lay na khandai lat shamot pran kani ka DC ka lapan tipru ba kani ka jingbom sha yang kali syu hak ini kijaka kan long na kabenta baro kijak kali latno satang kito kijaka kibadonnya kijaka penyang kali ka India kalasya bansalan hadu iway point life saw million ton ukhaw balatip kum unan basmati white rice sa nyut ligiri jong kapathay ya kani ka jingsha salan yaw ni ukhaw shari Nepal, Cameroon, Ivory Coast, Republic of Guinea, Malaysia, Philippines, ba Seychelles kalong na ka jingminjol balayo na ka Directorate General of Foreign Trade katkum ka khubor balayo lom lapentip bakari India kala bansalan hadu khandai pesan hajar metrik ton ukhaw sa Nepal bat praspa metrik ton sa Seychelles bat yakini kamsalan onle daka National Cooperative Export Limited. Kakyang nang ba Government College Jowai haringkat kajingat railang bat ka National Council for Teacher Education New Delhi kila pelong ya ka hand-holding session na kabenda kinong hikay halor ka jingpun rekam ya ka Integrated Teacher Education Program kabaday bat bayahap bat ka National Education Policy R1000 arpo. Ka Dr. E.M. Bla, Principal jong kakyang nang ba Government College Jowai haba ajeng kran na kani kasni kalapan pau ya ka jingdon kam jong ka Integrated Teacher Education Program kum ka Teacher Education Program kabala lampang da ka National Council for Teacher Education haringkat bat ka National Education Policy R1000 arpo kani ka principal jong kakyang lang ba Government College Jowai kala ay mensiru ya kisamla puli bat pentik na ru ya ka jingyo jimentoy na kini ka jing puli kibalong na ka benta ka laway ka jong kihi kum sibenta jong ka Tribal Soplan ka Division of System Research and Engineering kalapelong ya ka jingay jingikay bat ka field program ka balais ni halor ka jingpinmi ya ukray ka balatip kum ka Millet Production Technology and Value Addition bat kani ka slam ajingikay kalalong ha ICAR Research Complex sa Umyam ka Dr. S. Hazarika kabaday ka khlido jong kani ka division bat kabaday ru ka nodal officer jong ka Tribal Soplan kalapan pau ya ka jingero ya ka jala meglia halor ka jingpinmi ya ukray bat kalaong ru ba ukray uday ujing thung ubami hakijaka ki bakam bat ulong ru ujing bam uba palat na ka jingkado bam khamtam lay ha ka por khyang ha kani ka slam ajing kay ki ro shumphang kila ajing kay bat ka jingtip ki bakam nya halor ka jingthung bat ka jingpinmi ya ukray ka Special Task Force jong ka jela Assam hanin kesngi kala pelong ya ka jingkhara ngalong biang kala pelong ya ka jingkhara khana para gauti da ka jingthmu banweng bat pendo jat ya ki kam khayi be an ha kani kanong ba ha kani ka jingkhanra ki pulit jong ka jela Assam lemba ka Special Task Force kilayo ban korup hado prapundut li tenlong ki badon hado shispa khat khandai 0.1 gram udrok heroin bat lakem ru ya sangut kinong khayi drok bean ki bakenthop ya arngut ki kinthei nolol ka jing korup ya kini ki pratli ki tenlong bodrok layo ru ban korup ya lightly ki mobile phone ka pisa ka balong khatwe hajar tingka lembat ki we ki tiar bean Kandai kasin ke beningkong baka Meglia Motorsport Society kan pelong yak program ban pin ya kisapnya kali balatip kum the drift show ke benong ha ISBT moyong menta kesngi ke arko teri urisau bat lasya kesngi ke arko teri urisau ha kani ke jingya kopnya kali on wanya simenta ru da way na kinongnya kali bapau jong kari usanam syekhan ubadai na kenhon the drift king of India kani ru kalong kasin ke beningkong bakat nat yelaka jong ke sorkal jela kanya don bentalang ha kani ke jing pin isam ka chairperson jong ka Meglia Motorsport Society ka kong pinong room habakran ba kila patay kubor kalapan pao ba kani ka jingakop nya kali kalong sibenta ban plilat ya ki khana samla bakin pin ya kisap nya kali kato ka kubor kalakut ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashvani Shillong bat sakin diat pon ngin saya so ba ka Delhi station na ka benda ka kubor ka tin Hindi bat but pat sa kubor ha ka tin Pareng kani ka day ka Akashvani Shillong